Te halo perlok tegane gade jangka video te hang ni menta ngin page shaphang ka hukum Jong Blei bat ka hukum Jong Moses te kuno bangin shuh ya kane ka hukum Jong Blei bat ka hukum Jong Moses nama don kiba ong ba ka hukum Jong Blei kam dan kam shuh hynrei ka Baibl ka ong ba ka dan don kam wat haduh ka bakut kane ka pyrthei nama kane ka dau i hapa shuh ya kane ka hukum Jong Blei bat ka hukum Jong Moses kadon ka hukum Jong Blei kane ka hukum Jong Blei pat kane gede ya ka hukum ya ka ba la pyndep da U Jisu noi ngina pe chadin kanu kata ka balong ka hukum Jong Moses bat kanu kata ka balong ka hukum Jong Blei ka bangi haban sumar wat haduh ka bakut kane ka pyrthei namar hangdeng yu i ba kane ka hukum Jong Blei ya ka ba la tho hi da Blei ki balong ki shi pa hukum ya ka ba Blei la ai ha U Moses bat ula tho hi da ka shimrik ti Jong Blei pat phla ban la phang ne ha exodus knong ka ba life way ka kot ka ba khat pra shaphang kane ka hukum Jong Blei namar hang ne phla ban la phang ne ru ha exodus knong ka ba arphau ka kot ka ba lai haduh khat nyo shaphang ka hukum Jong Blei kane kita ka hukum Jong Blei ya ka ba Blei la hukum ba ngi dei ban suma namar ka hukum Jong Blei ya ka ba tho haki maulung kniap namar Blei la tho ya kane ka hukum haki maulung kniap ula tho hi da Blei namar kane ka dau la dengi lej pule hang ne phila ban lap ba Blei la tho hi ya kane ka hukum bat ula ai haki khun Israel bat haduh ngi mentaru ngidang don kam ban sumar namar U Jisu ula ong hang ne wat mut bang lawan ban pendam no ya ka hukum lam ne ya ki nyong tulupa ngam sim lawan ban pendam no hynrei ya ka ban pen scam te haba U Jisu ong wat mut bang lawan ban pendam no ya ka hukum kamut kane ka hukum kini ki shipha hukum U Blei sim lawan ban pendam no ya kane ka hukum namar lada U Blei pendam no ya kane ka hukum kamut ngi mut ngila ban le kat ka bangi mon namar Blei tan hukum shuh namar ngila ban tu ngila ban penyap ngila ban klim ngila ban mane ki ding ki mau ngila ban pen khen ya ka ngi sabaton nal ne ngila ban sakhi lam ler ngila ban syukor ngila ban le kat ka bangi mon lada ka hukum Jong Blei kam dan kam shuh hynrei ka hukum Jong Blei kane haduh ka bakut kane ka pyrthei namar kane ka hukum Jong Blei ka ong ba U Jisu ong ba ngelawan ban pen scam ya kane ka hukum bat ya kinong thulupa namar kane ka hukum Jong Blei ka don ka jing sno bat ka jing thulupa tada philej pule hang ne ha U Daniel knong ka ba nyew khot ka ba arpusan kane ka hukum Jong Blei ya ka ba uta u breu uta u ngisape ha ka por pangkata hynrei la thmu pan kala ya ka hukum Jong Blei ka badon hang ne te kane ka hukum ya ka ba Blei ong kan mau ban rakhe khuj ya ka te kata kalong ka hukum ya ka ba uta u breu ula thmu ban kala namar kane ka U Blei ong bang ngi dei ban sumar ya kane ka hukum Jong Blei baro namar U Jisu ong ngam sim lawan ban pendam nai ban pen scam te hang ne ru U Jisu ong ba lada phi janga sumare ki hukum jonga te ka hukum ayu pat ngi dei ban sumar namar U Jisu ong lada phi janga sumare ki hukum jonga te lada ngi page ha ka Baibl lada ngi page te hang ne ko ong ba lada phi sumare ki hukum jonga phenyai ne hakata ka jing i jonga kumba nga ke ngla sumare ki hukum ukpa jonga bat ngai ne ha ka jing i chung u te hang ne ka theo bangi haban sumar ya ka hukum Jong U Jisu khrist ka balong ka shipha hukum hi ka dei ju kumba U Jisu khrist ula sumar ya ka hukum Jong kpa te ladangi sumar kamut ngai ne ha U Jisu khrist kumba U Jisu khrist u ne ha ukpa te kane ka hukum Jong Blei kanang don kam ban sumar wat hang ne ru ko ong ba da kane ngi tip bangi i ya ki khun U Blei ha bangi i U Blei bat ngi le ya ki hukum Jong U namar kane ka long ka jing i U Blei bangi sumar ya kita ki hukum Jong U bat kita ki hukum Jong U kim long ki bakhi te hang ne i ba ka jing sumar ya ka hukum Jong Blei ka long bangi pen pau bangi i U Blei kalong kum katak bangi i ya U Blei namar kane kata U Jisu la phi i changa u ong sumar ki hukum jonga te hang ne ni sngewthuh ya kane ya ka ba U Jisu ong namar kane kalong katak ka jing i U Blei la sumar ya ki hukum Jong U Blei hynrei kampen yangi namar bangi sumar ka hukum Jong Blei hynrei kalong kum katak bangi ngi sumar ba ban long ban pen i bangi i U Blei namar kane ka hukum shubu hang ne kalau ong ba men penyap men klim men tu men sakhilam ler men mane Blei thau lam ne men mi ikwa jong kiwe lane men pen kenya ka si sabaton te kini ki long kita ki hukum ya ka ba U Blei ukwa yangi bangin sumar
leng mak ini la dengi pen khen kemut kalong pop namar hang ne ru ka Baibl ko ang ba ka hukum jong blei kalong ka janai te ka hukum kalong kum ka yit khmi hak habangi khmi mut ngi i yelde mangi bangi don haka pop namar bangi la pen khen ya ka hukum jong blei mar kane ka daw hang ne ko ang ba klem ka hukum penum don pop namar kane ka pop ru kalong ka jing palat hukum hang ne phila pan la phane ha we Ioannis long ka ba lai khot ka pasau bat hang ne ha rom ka nong ka basan khot ka ba khat lai ko ang klem ka hukum penum don pop namar kane ka daw namar bangi la pen khen ya ka hukum jong blei namar kane ka daw kalong pop hynrei ling ba U Jisu ngila ban laj na kane ka pop da ka bangi nge chau da ka bangi sumar ki hukum jong u bangin pen ikum kata ka jing i chau bat U Jisu hi un weng no ya kata ka bangi la pen khen lane un map lane un site no ya kata ki pop jong i ya ka bangi la pen khen ling ba ka hukum jong u om dai ba ka hukum jong blei la pan dam no em U Jisu ulawan ban pen scam hynrei ya ka hukum jong Moses engin sa peit hatin namar hane ka Baibl ko ong biang namar hane U Jisu lawan ban scam ya ka hukum ukpa dai shuh ya ka hukum jong Moses namar ya ka hukum jong Moses la pyndep U Jisu khrist hynrei ya ka hukum jong ukpa U Jisu lawan ban scam te sngewthuh ba ka hukum jong ukpa ka dei ka hukum jong U Blei ka long ka ju hukum jong ukpa la ne ka hukum jong Blei mar ka daw hane ko ong ba hang ni ha we Ioannis nong ba ar khot ka balai haduh sau bat hakane ngi tep bangi ithuh ya u ladangi sumar ya ki hukum jong u utaw ba ong ithuh ya u kamut ba utaw ba ong ithuh ya U Blei hynrei ubom sumar ya ki hukum jong U Blei utaw ulong uba lamler bat utaw ulong ba skor ubom don ha ka jing sisa te hangning sngewthuh ba ka Baibl ko ang ba utaw ba ong ba nga ithuh ya U Blei hynrei klem sumari ki hukum jong u ulong uba lamler ka jing sisa kam don ha u te hane ka Baibl hi ko ong dei bang ong manga te hane sngewthuh ba ka hukum jong Blei kan ne haduh ka bakutru ngi haban sumari ka ne ka hukum namar ba U Blei sim lawan ban pentam hynrei ban pen scam namar la dengi lech hane ha kitab jing pen pau ha ki singi ki ba haduh ru kan ja ha kita ki breu lane kita ki breu ki banget bat ki basumare ka hukum jong Blei hane ko ong ba uta u yak jokor ka theo shaphang u setan ula sngau bitar lep ya kata ka breu hane ka kren shaphang kata ka palang ka ba sumar ya kane ka hukum jong Blei baru ta u yak jokor ula lej banile thma ya kita ki sembai jongka kamut ya kata ka palang ka badang sa kata ka palang ka basumare ka hukum jong Blei bat ka ba bat ka jingphna U Jisu khrist te utau yak jokor ula yeng ha usia ula mut ban penjot no ya kata ka balang ka basumare ka hukum jong Blei hakisingi ke bakhadu hynrei u setan unum la da leleru hynrei ula thmu bun sin ula thmu nadu ki por menshwa wat hadu kisingi ke bakhadu ro hangne ru ngi i biang ba u setan ula thmu biang hynrei hangne pat ko ong hangne ka don ka jinge sha jong kita geru khoj kita ki basumar ya ka hukum jong Blei bat ka jing nge U Jisu khrist te hangne ka hukum jong Blei hangne kamdei ka hukum jong Moses namar ka hukum jong Blei ya ka bangi tip baka dei ka shpe hukum namar onom don chu da ki we ki hukum ya ka bangi dei ban sumar handai lait tang ki ne ki shpe hukum ya ka ba U Blei ula hukum namar ha ka ne ka shpe hukum ka don ya ka ba U Blei ula hukum bangi dei ban sumar namar hakane ka shpe hukum ngila ban sngewthuh hangne ru ha ba U Jisu ong kumne namar jar ubra sumar biang ya ka hukum baro ka we hynrei unjin thut tang ha iwe wala jalong uba remno naki baro namar uta ubala ong wat claim ula ong ru wat penyap lada men claim penban men penyap la jalong ken unang palat ya ka hukum te hangne U Jisu usim kuwut naka shipel hukum shaphang ka jing claim shaphang ka jing penyap usim kuwut nang ne na shipel hukum bat hang to ha kitab jing pen pau ya ka ba ka Baibl ko ong bangi deban sumar ya ka hukum jong Blei kata ka hukum jong Blei ya ka bangi lap ka dei ka shipel hukum namar ha kisi ki ba khadu ka don ka jingle lene ka jing mane shaphang kata ka sngi ya ka ba uta ubreu ulabu tengin sapatai ha ko ka por shaphang kata hynrei hangne ka don ka hukum jong Blei ya ka ba utaw breu ula pen khen ula thmu pen kalano bat hangne ru ka don hangne ken ko ang bangi dei ban sumare ka hukum jong Blei
kini ki hukum Jong Blei baro namar iaka hukum Jong Blei la tho haka mauleng keniap hynrei iaka hukum Jong Moses la tho haki kot ling kedop ane la tho haka kot namar kene kadau ngiu baka hukum Jong Blei la bu syapo ka senduk jutang hynrei iaka hukum Jong Moses labu syabar ka senduk jutang namar kene kadau ka hukum Jong Moses bat ka hukum Jong Blei ka don la ka jong ka jing terekam namar kene kadau hapan sngewthuh hangne de hangne perlu kan try sngewthuh ya kene ka hukum Jong Blei ya ka ba Blei ong bangi dei ban sumar wat haduh ka bakutro de mentang in lech shaphang ka hukum Jong Moses khnang bang sngewthuh de kane ka hukum Jong Moses ka hukum Jong Moses ka dei ka wei pat ka hukum kiba bun ba Blei ula ai leng ba Moses syaki Israel philaban la phang ne ha Deuteronomy long ka ba life way de khot ka ba at sau at pon reu shaphang ka hukum Jong Moses de kine ki hukum Jong Moses ki dei ki hukum shaphang ka jing le niam namar kane ka daw ngi ba kane ka hukum Jong Moses ka dei ka hukum shaphang ka jing le niam de kine ki hukum namar hang ne philaban pule kane ka hukum Jong Moses sane ka kitab Jong Moses to shim ya kane ka kitab ka hukum matobu haka kurung ka senduk ka jutang utrai U Blei Jong Phi kan long hang ta ken kum ka sakhi persya ya me de kane kata ka long ka hukum Jong Moses ya ka bala pyndep da U Jisu khrist halor diengphna ne ka hukum Jong Blei kadang ne hynrei kane ka hukum Jong Moses ya ka ba U Jisu ula pyndep halor diengphna namar kane kadau kam don kam shuh kane ka hukum Jong Moses de ngin pulih hang ne khnang bin sngewthuh shaphang ka hukum Jong Moses ngin pulih hang ne namar hang ne namar U khrist ulong ka jingkut ka hukum ya ka ban long ka hok away u bangej de hang ne sngewthuh ba haka kitab ka barim de haka kitab ka barim ngiu ba ki Israel lani U Blei ula hukum yaki lingdo bakin aingu ling baki belang ki haban aingu naga bentaban ban kenyie ban penyesuk yaki pop jong ki Israel ban penyesuk lane ban ma pe ki pop le ban kenyie yaki langbrot hynrei hakane ka kitab ka batmai namar ba U Jisu hi ula pyndep ya ka hukum Jong Moses bat hang ning yu ba U Jisu hi ula aingu dalade kumuta ulang brot lane uta ulang brot kumbala ong u Ioannis hakmi ukun Jong Blei lane uta ulang brot Jong Blei ubala wan sekene pethei ban bano yaki pop Jong ki babun namar kene kata U Jisu ula kenye yade halor ka diengphna namar haki por benshwa ki Israel ki hap kenye ya humasi lane ki langbrot naka benta ban penyesuk lane naka benta ban ma ki pop namar kene kata U Blei ula phahi da U Jisu khrist ban kenye halor diengphna ban penyesuk naga mata ki pop chungi ban ma ki pop chungi mar kane katau U Jisu ula pyndep ya kane ka hukum Jong Moses te kane ka hukum Jong Moses kam dan kam shuh namar kane katau ken la pyndep da U Jisu khrist ya ka hukum Jong Moses te hang ne yu ba ka hukum Jong Moses kam dan kam shuh namar ba U Jisu ula pyndep halor diengphna namar hang ni sngewthuh la reng lech pule shaphang ka jing pendu no ya kane ka hukum Jong Moses hang ni philaban la phane ha episodes long ka ba haba ula pendu no hakado kamut haka jingiap Jong Jisu khrist jong kata ka Jingiapher ka balong ka rukom ki hukum ka baki niam ki rukom ba unyo penlong halade way breu bathamai ya kini baro ar penlong ka jing penyesuk ya baro ar ha way ka met U Blei daga diengphna haba ula penyap yaka Jingiapher daka hang ni sngewthuh ba U Jisu ula penduno ya kita kijing aingu leng baki belang leng baki masi ban penyesuk naga menta ki pop jongi lane ki pop jong ki Israel menshwa namar kene kada U Blei ula pyndep ula weng no ya kene ka hukum Jong Moses hakado jong haka jingiap jong namar kene kada ka hukum Jong Moses kam dan kam shuh de ngine pej bing hang ne khna bangin sngewthuh ya ka hukum Jong Moses ya ka bala pendu no te hang ne sngewthuh ba U Jisu ong kumne ula ong haki
kini kilong ki ktin kiba ngala kren hapi men ba ngadang don lembat pi baka dei ban pyndep ya ki ai baro ki bala tho haka hukum u Moses bat ha kinong thulupa bat ha ki sam shaphang jonga te ya ki ai ka ba U Jisu ule lane la pyndep halor diengphna la ya thulupa haka hukum jong Moses lane leng baki sam lane leng baki jing thulupa namar kene daw la pyndep da U Jisu khrist halor diengphna namar kene daw ka hukum jong Moses kam dan kam shuh te hangne ru ngi so thu biang ba ka Baibl ko ong kumne ngine pech hangne na ba ya ka hukum la ai da U Moses hynrei ka jing bar ka jing shisha klawan da U Jisu khrist namar kene daw ngila im ha ka jing namar U Jisu khrist ula pyndep ya ka hukum ngim dan kam shuh ban sumar ya ka hukum jong U Moses lane ban le niam lane ban aingu leng bagi pelang leng bagi masi namar ba ngila don ha ka jing ngi shungej ha U Jisu khrist namar da ka snam jong U Jisu khrist la ma pi ki pop jongi da ka snam jong Jisu khrist la punya suk na ka manta ki pop jongi te ki bange cha u kala long ha ka jing jong U Jisu khrist lane jong U Blei ngim dan kam shuh ban aingu leng bagi pelang kum ha ki por merswa kum ba ha ki por jong ki Israel hynrei namar ka jing jong U Blei na ka manta baro ki bro ha ka ne ka pyrthei om tangi ki jiu namar ka ne daw ngila im ha ka jing om shuh banan kam ban sumar ki hukum jong U Moses ki hukum jing le niam kum ta ter namar ka ne daw ha ban so thu hangne shaphang ka ne ka hukum jong U Blei bat ka hukum jong U Moses hangne pat ko ong kum ne ba da u ne ba penksan ya ubreu baro ubangej na ba ki baro ki ba phimla ban penksan da ka hukum U Moses namar kini daw nginam la shu ban penksan da ka hukum jong U Moses namar U Jisu khrist ula pyndep ya ka hukum jong U Moses te hangne ru ngi so thu biang ba ka Baibl ko ong biang kumne la ring lej pule hangne namar kene ka hukum jong U Moses kam dan kam shuh namar ba U Jisu ula sanar ha ka diengphna philaban pule hangne haba ula pandamno ya kita ki kot jingkolar bala tho ha ki niam ki rukom kiba yale persya yangi kabala long persya yangi bat ula wengno ro yaki uda sanar yaka ha ka diengphna namar kene kadaw ken ka hukum jong U Moses ki hukum jingle niam kim dan kam shuh namar ba U Jisu ula sanar ha ka diengphna namar hane ngisothu baka hukum jong U Moses kam dan kam shuh hynrei kene ka hukum jong Blei kadang ne haduh ka bakut kene ka pyrthei ru ni hapan suma namar ka klem tho hai ru baka hukum jong Blei la pandamno hynrei tang ya ka hukum jong U Moses te ngatrai hangne pisothu shaphang kane ka hukum jong Blei bat ka hukum jong U Moses namar hangne ngisothu bahaka Baibl ka ain le niam la pyndep da U Jisu khrist ha ka jingiapher jong U ha ka diengphna hynrei ka hukum jong Blei kam jukala hynrei kadang ne namar kene kadaw ngi haban sumar namar ka hukum jong Blei kadang ne haduh menta haduh bakut kene ka pyrthei namar hangne ngi yu ba ka hukum jong Blei bat ka hukum jong U Moses ka Jingiapher ka hukum jong Blei kilong ki shipha hukum ya ka bala tho hi da U Blei haki maulung kniap bat ka bom jukala kalong ka ain shaphang ka akor shaphang ka jing imhok kata kalong ka hukum jong U Blei hynrei ka hukum jong U Moses kilong ki bun ki rukom hukum la thoru haka kitab la pyndep ru da U Jisu khrist kilong ki hukum jingle niam te hangne so thu ba ka hukum jong Blei bat ka hukum jong U Moses te prolog na try piso thu ya kane ka hukum namar hangne so thu ba ka hukum jong Blei ya ka bala tho hi da U Blei bat ka hukum jong U Moses ya ka ba U Blei ula ai ha U Moses kidei ki hukum shaphang ka jingle niam hynrei ka jing im ka wan ka jing ling ba U Jisu khrist namar ba ngim sa shuh ha ka hukum jong U Moses hynrei ngila sa ha ka jing jong U Jisu khrist namar kene daw ka hukum jong U Moses kam dan kam shuh hynrei tang ka hukum jong U Blei ka hukum jong U Blei namar kene daw ki kristan kidang put ya ka hukum U Blei ki balong ki shipha hukum kum kadak ka jing U Blei kane ka jing sumare ka hukum jong U Blei kalong kum kadak ka jing ya U Blei kum ba U Jisu ong te prolog ngat try pisothu ya kane ka hukum jong U Blei te manta
kalakut dengan saya siampat sekue per ki video ha ko kapor kublai shibuni pi ki ba pe jegane ka video